Kabedai bat kani ka moral argument, haka ba ka intellectual society, ka priang ya ka concept of right and wrong, hynrei, kadon bat ka rejection ya ka concept of God. Kum ki Kristan mga bat mapi, kumno ngin tackle kini ki issues. Parlok ngan ong pi. Mga bat mapi kum ki bri ngidon ya kani ka sense perception. Nga bat mapi ni perceive ya kani ka pyrthei lamba ki senses ki jongi. But namar banyila ban perceive ya kata ka external environment ka jongi. It is very very valid. Ba mga bat mapi ngin donru ya kata ka jingsngo jong kata ka absence jong ka sense perceptions. Kadi ban donru ka we ka banta ka bangimla ban kynja. Lani kata ka objectiveness ka bangimnum la ban poi. Lani kata ka absoluteness ka bangimnum la ban fathom lut barokhat ban grapple ika barokhat. Hynrei nginget ba ka don pan. Ngan IP ka illustration jong ubre uba shong haka lieng uba yele ban kingi kani ka lieng. Let's say ushong haka ka lieng ba ka kalong ka bajabo yo i utu jingking pura. Tu jingking ungam siapa jong ketika hari namar ba kaling gaya cakamat kani ke pas ke fenomena kan pi ka ba kaling gaya cakamat uni ubriu unget pat ba uta jingking udan siapa jong ke nama lada dan uta jingking siapa jong ke kani kaling kam numiat kam nun kaei ka bala ban ngiat ya kata kaling cakamat. So it's very logical ba kan don phenomena realms ka bang ngiat ya ka phenomena realms, something beyond our reach kan pi kata. Uwi ni start pyrthei uba kertengu Immanuel Kant. Ai kani ka argument tackle ya ka moral argument da ka ba present ya ka categorical imperative kata ka theory ka jong categorical imperative lani bandon kata ka sense of oddness of right and wrong. Haoid ni don kani ka sense of oddness wala pidei ki breu ki bam Ngeit Blei. Kadon ka sense of oddness by pain and suffering. Reality of pain and suffering ba kadon ka babaha ba ka basni. Kan ngaru nga agree kani ka jingkren ka jong Immanuel kan hakalor ka ba nget ba na kani ka categorical imperative kan long meaningless pan in one way lada umdon ya ka reward and punishment nani kamdon kata ka justice of right and wrong lada kamdon kata ka justice kan long len nani ngan ongi phi ba bun ki briwa kani ka pyrthei ki yap no ki khlat no kani ka pyrthei klem da yo mat ya ka jing bishar ka bisha klem da yo ya kata ka justice and ngi don pat kata ka sense of honest what ki briwa ki bam Ngeit Blei ru ngi don pat kata ka sense of honest of right and wrong problem ba kalong komne lada ngi don ka sense of right and wrong honest of right and wrong and ki briwa ki yap without justice hakani ka pyrthei there must be afterlife, there must be a judge beyond this life. Kadai bandon uta unong bishar beyond this life and uta unong bishar umla ban bishar dalililu lada tiblut iki berkhot. He must be omniscient. Umla aru ban bishar tang da ba utiblut being omniscient is not sufficient enough. Umla ban bishar lut tat onda udalong uei ubadon bor ban ai kata ka reward but ban implement ya kata ka punishment kino ki babakla. So he must also be powerful. He must be omnipotent. Thus, haka ktien ba haka language ka jong kan ongkum ni ba. Let's just live believing for the sake of civilization, for the sake of our society. Let's just live on believing that there is a God.